Keblai api iwe kena kesengi pesan biang aktin jauh belai ni sedang hak teng kepa berkut amat sem berkut amen. Ke gospel kat kum Markus long ke Andrew dekat kat san hadu kat pra Yesu loong hadin ke jemipat kilek je setelah kepercayai bat yalap ya ke kubur bapa hak jentau barok jar ubanget bat ubayok baptisma unlait im jar ubanget en penrem kini kita kinyai senran ya ki banget hak kerteng jonga kin be no ya ki ksui kin kren ki ktien bat mai lada kin ra ya ki bsen ne kin di ya kabi kan ompen sniu ya ki kin bu ya ki kti haki bapang bat kito kin kait kran kene ke gospel hakane ke singi keba kedau yangi ya ke jinget keba teli telan ha ujisu ong banlet banyalam kadai ka kamram jong man la iwe pe iwe ubala yo ya ke baptisma pada belangit hau jisu banyalam lem ya ki weiru sya kaju ka jinget pada banyok pediang ya kaju ke baptisma but kene ke jinget hau jisu tak kebangi sim ya kini ki dekat ki berang sudah pule kalong kepadon kam hadu kata-kata banget hau jisu maru jisu wong kumno jaru banget badu bayo baptisma unlait im jar ubanget en penrem kemud kajing ton kam banget hau jisu kalong keba ngihap banget hau jisu kalong ban pediang ya kiktien kiba ulah hikai ulah hukum ban ko ngu ya man la kawai pakawai kaktien ban ko ngu ya jisu kalong ban ko ngu ya ublei ukpa bat kajing ya trelang bat umen sim bakoi haba nginget ngin yo ya kajing im nomar kaktien jong jisu hi kadai kajing im para nginget ya kaktien ke jong jisu nginget ha kerteng jong jisu barok kebangi perkat ba kamla banlong kan salong nomar hau jisu hau blei kamdon kano ru kabamla banlong hau blei barok kala banlong dilah apa nginget hau jisu nginget ha kerteng ke jong u ya ki barok kibadon saudong jongi kin sad pendam lut hangi pat gede kane ke bu jisu ulong kumno ba wat langi di ya kabi ru kan don cingkta ai yangi langi bat ya upsen ru unampu yangi kabor jong ke jingpen im jong jisu ka trekam habang nginget pura ngi syaniak pura hau jisu re ke jingkili yangi kalong kat 0% kata ke jinget jonga hau jisu kadon ai ni khat ya lade kristan henrei hato don jinget ne em jisu ngikin mau wong ladang don jinget kat usumpai sinapa ngilaban hukum wat ya u lum baun jenrat ilade lene uding ban jenrat ilade bantung haduriau kun salek kumta kin salek kumta henrei ladang ngilong ki baar jingmut kumba ong kasi tiu jacob ladang ki baar jingmut te ka jing duai bat ka jing adai jungi bat jisu ka jinget uju jisu kalong la no dan berkata ka jing khat lung ba jong ka ni ka gospel yang iwe iwe kalong bangin nget telitelan syaniak telitelan hau jisu ha kerteng jong u bat ban yalap hakiwe ya ka ni ka kerteng ya ka ni ka jing pen im kanang ba ki para breu ki ban sayok sngeu lung ba ka jing yalap ki jongi ka balong ka jing yalap jong ka jing im ke ba kam kong sane ban ye ka ktien ke bangi yalap bat ki we pat kin sawan ban nget hau jisu haba ki yok sngeu ya ka bor jong jisu ya ka bor jong kerteng jong jisu ya ka bor jong jinget hau jisu kan sa pen ketik ya ki ban wan bat ban keli ya pi
ya thu lem syu sapang une u Jisu hangi kenang ba hidup la ban yo jing im in yo like im dan berkata tu ai ba kani ka gospel khilai cha satla ka perthei patoi la pe ko khubor ba pha ha ki chen thau baro kani kan long ka moto dane ka phang jing im ka tin im singi ka jongi ba man ka singi ngin le ya kani ka kam ho Jisu long ke le namar hang ni kani ka bantah jong ka jing pule hang ni Ukraine ha ki khat wei ngot ki sanran ha ki khat wei ngot ha ki khat wei ngot ha kat khat ka khat sau hang ni la thop ha khat we u Jisu la pau ha ki khat wei ngot ki sanran kat ba ki dang ya bam kat ba ki dang ya bam bat u namar ha preng jong ki ru ladon ki bom nget de na kane ka dau pa kane ka de ka dau jong ka jing wan pau jong Jisu ha ki khat wei ngot namar ba don na preng jong ki bom nget namar ba kila pen du ki ban nget ya ki tu ki bala yu i ya u kila yu i ya u ba ulami pat tang ba kim siam langet ba ulami pat te ulawan ban dumok ya ki ba kim nget ya kata baru Jisu shwa ban jia kumta la de tu lupa shwa ka jing sya sitom ba ka jing yap chung re pade kini ki pa ya jan ba baru Jisu kim nget te de na ka daw so wan pau baru so ong menta pide ban let ban yalap da ka jing im bang nget jong pi tengiru kane ka jing khat yang ina u Jisu hi pa pi ki ba la nget pide ban yalap ya ka gospel sya ka perthei ka khubor ka pha la ne ka gospel but ka gospel ka ba phatam ba ngila banyalap ka dei ka jing im jonga jong pi tu to try ni rap yangi hakene ka singi long ba jong ka gospel Markus long ka khat riu khat sau ter do khat pra ba ngin long kita ki penget sisa hau Jisu da ka jing im jongi da ka kom im jongi da ka kom kren jongi da ka kom perkhat ke jongi pat kumta ngila ban kring ya ki wei syaka jing im pat syaka bor jong Jisu to try unya rap yangi hak tu pa berkun pun sim bakut amen.